ha kani ka porlen ukpa ba khoj pop liu ba khat saw ula khot la wer ya baro ki pat ringet catholic ban long ki ba kloi ban sngap ban sha jing it bat bane trelang ula kentu ban kiar na ki jingkran ki bayalam shaka jing isi bat jing pihun henrei ban kran da ki kentin ki ba ai jingkermen bat jing suk kumba ka porlen kala sedang hakasngi balang ber de pei upop ula ong kani ka ayom ka ailat eki kristan ban bu biang ya ka jing maya ublei ha ka jing em jongi man la ka lenti jong ka jing kala ula ong ka sedang da ka jing ailat ya ka ktien ublei ban kta ya ka mensim jongi knang ba ngin pen thamai ya ka jing raikut ban buat ya ujisu ha ka jing maya jong ka jing sha shitom ka jing yap bat ka jing mi bat upop ula banjur halor ka jing koridor jong ka jing shashkor ya ka ktien ublei bat ikitu ki badon saudong jongi wat hapdeng ki sur bat ki jing penshoy ki babun upop ula batairu ba ka jing sha jing it kaya rap yangi ban sen shar ya ki jing kwa jongi da ka ba ngi pen khot bat ngi pen lan lut ya ki ta ki jing kwa jongi bat bangin la ban pelet jing mut ya ka jing ya de jongi bat ublei ban khnang bangin la ban le yaki kam ki babaha henrei ngi dei ban sha jing it ha ka jing nget ka jing sngoret bat ka jing slok bar utrai ha ka rukom ka bayalam sha ka jing sarong laong upu ukpa ba khoj ula banjur bangin kyar na ki ktin ki ban pen sngosi yaki weipan tungin kyar na ka jing bishar yaki weipan bat na ka jing kran snew henrei tungin kran da thau bat pen sapriang nya ka jing sebun jing isen ai bat jing it hala yeng la sam ha ki jing trei ha ki social media bat kham tam e ha ka balang ukpa ba khoj ula pen kot ya ka khubor len jong usnam 8,000 arpun riu da ka ba khot ki ken huon kristan ban long ki jaka ha ka ba ki tu ki ba shem jing jinjar kin yo mat ya ka jing it bat ka jing su